Sibun Paralok Kublai Sibun umut ban keren kawai ban pentip kawai syafi ba nila de ban penmi video tang ba nindang selem kasim por namar ba nilek bela artat temong dan por nila awan damit te ngai kublai jing kersan jong phi lamba ki subscribe ki views ki likes ki jong phi ki ba dislike ru ka don ki bon tang ba kam lem so pher namar kadai kamon ka jong ki lada ki like ne ki dislike ne namar kawai kadai ka jing bisni ngan ong kawai ya phi paralok ki bon ki ba bisni hendrai haki jing tre sistem ki jong phi umdon ki ban wan tre lang bat phi ki ban sha lang ki jing sistem ki jing jenjar ki jong phi ya sha khmat lada ki don ki badang sedang kumangi ki badang rit subscriber hendrai umni le lada ki long tang lai ngut sangut ki ba kersan ya phi ru kamen bat tre sistem hakita ki jing ya nanti ki jong phi ya sha sa ki suki umni le namar ki tu ki ba dislike ne ki ba ben ya ki jing duna ki jonga ki jong phi ki de ki bala biang ki bala nang la start ni badang bias nang sedang umni le ngi haban sha ben nang ba in nang shu namba ki jing ben ki jong ki le se kalong ka jing hikaya ngi ba kumnong in nang pen bahasa shu ya ki editing ka rukom ak habade ki jing keren ki duna ki kentian haki video ni la shu edit namar ni pat nang bha kat badon ka but ka bor jong la jong kat bangila ni nang ni penmi te ngasyam ba phi juya support na lor kawai hadin kawai pat ka video te ki don ru ki ba ben ru tama kamile namar nilai public ban pelai pat ba ya kadai kata kamon jong pat ba lada uben ne umben niru ngilong kumta ya bangi mon ngipet bangi mon ngipet tamba ju dislike pat ke namar ni so tho ba jinglong breu sibon ki duna bat habadang sedang kono ka kamru ni duna mbiang hira ngimlong hiru ki babiang thik pathek ne ide i para jonga te khidon ni ban kren ya ki subscriber ma ki bakrisan yang ni te ngaru ngong kumta hi ki namar bangi dang persang mo ngidang persang te kadang de ka ngidang ya rit ka subscriber te to ki baben ai ki mat ben mo te yo le se nak den jong phi parlok don ki badang sedang kumangi hi telada don ki baben em waju ngap re nai ngau ra ya kata ai ki mat ben namar ba katu kajing ben jong ki em kalong kajing yo nong pat yangi te ai ki mat ben lei kalong kumta hi te Kublai Sibun ya ka jing kersan lem jong phi mo phi la like phi la subscribe lem ya ki video jong ni te nang ni sakmat don bok nindang ya syafrang ban penmi shu ya kino ki video kat bangila Kublai Sibun kamit ka basuk ka bakmen ya phi baro tang don ei ban bun ktin than ru namar padanang ban kren than ru kata te akermen ba nang ne syakmat ru penang ya kersan ya ngi kunju te saya like ya share ya subscribe lada phi internet lada phi internet ru nilai tamba comment support ki comments box at comments da ki ba bha khanang ba ngi nang la banang pha shu ki citrai ki jongi ki video ki jongi Kublai Sibun ya kitu ki ba ye yang ni bar ki ba isi yang ni ru kunju te song pha saya like subscribe and comments kat ba phi la ne phi song dot for ne lahap ka to selak itu ya hello guys sorry Petse wow pengat ha jul er bha sine sajrong sine snong jongi jul er dapi wa mat er jongi sawan wan hasnong ka snong jongi ka deka lau so tun ka ba pengat atrai phi itu hi baro kalau so tun don ki bom itu don ki ba itu ru pinsa itu dapi la yo iyangi Kublai Sibun bye good night everyone like share and subscribe the one who love us and the one who hate us thank bye you